Kublai fi baro ki parlok ki baju snotna ban sngap ya ka Good News TV ki baju snotna ru ban sngap ya ki khubor jing slok tin blai manla ka stamp U Blei unkar khu yupi bat nakalian ka Good News TV ka ai kublai fi lang baro aga kyrteng ka patyang tam ka jong try banong pnim jing U Jisu Khrist kani kalong ka sngi ka ba ka sngi ka ba comment kalong ka sngi ka ba try la kar khu yanga ba yupi ka khubor step hakini ka por ka ba menta ya ka bangin ya slok lang kalong kat kum na ka gospel Matthews kalong ka basan kat khat ka bapra ka baong sok ki ba khut ha ka dono na ba kin yo blai sok ki ba khut ya ka dono na ba kin yo blai hatu la mo bon yo blai kata ka jingkli ngom kwa ban bu ka mat javi ni ko por so kwa ni ban yo blai tamba ka jingkli ngom la mo pi ka bible ka yethu ingi ba undon bala bon yo blai maka khidmat bang U Blei ngin yaw Exodus lai pulai la nong gat khot ka ba arpo gong ula ongru mem la bon ya ka khmat janga na ba ubriu la ken ban nga bat baun im U Blei wong la ban U Blei hanrei U Jisu pedu ong ki ba khut ka download ken U Blei Moses ulong shakri U Blei u bala sham ya ka jing sngewbha na U Blei ban undi la ban U Blei bat ka bible ka itu ingi ba U tang ya ka ingdong ka jong Blei Exodus lai pulai ka khot ka bar pulai onda kunta ngan wengo ya ka kti jonga te men U ya ka ingdong jonga henry ya ka khmat jonga onom U ken pi Moses kat uta shakri jong Blei U tang ya ka ingdong mangabat mafitip kumno Pendan U Jisu ti utrawa nga ba fi bangin don ka download ka bakot bangin U Blei balai U Jisu kran jepang ka download ka bakot fi ka download ka bakot ka jing download ka jang U Blei ya iwei pai wei ki banget ha u Shiti ka baning kong Petras kalanong ka baning kong khot ka ba khat san du khan reu ka karan ngi pangane ka ong ba kung ba uta u ba khot ye pi ulong u bakot to long ma piru ki bakut ha ka jinglong jingim baro namarla tho to long pi ki bakut na banga ngalong ubako katari ka jing khot ka jong Blei na ka banta jonga ba jong pi bangin don ye ka download ka bakut bangin la ban U Blei kamat yu da ka ba ong pa deng in U Blei ha bang la sngo tho menta ba ma ban U Blei da ka bang U Blei in yap sundan hanrei ka ni ka Ktien Blei ka thau ya ka kamba ka jong Blei U Blei na margata Moses ukelimo ya kata kumno ngan penithu ya ki kun Israel hanrei U Blei wong Exodus lanong ka balai ka dikhat ka bakat sa ngalong bangalong Yahweh ulong unong pendap Jehovah Jireh U Blei unong penkya Jehovah Rafa U Blei unong job Jehovah Nisi ulong ka hok jonga Jehovah Sidekenu ulong hanta Jehovah Shama U Blei lembatni Emmanuel U Blei unong penim El Shaddai U Blei ulong gabor ulong ka jingrai jonga ulong pelan ulong ka sti unong aplang brot ulong ka jingit bat shibun ka Ka Ktien ka jong Blei kaya thu shapang ka jinglong ka jong Blei te kumta bangin U Blei kamut bangin ya ka kamba ka jong Blei bat ka bangin la ban U Blei ka shongkat kum ka ji kendu cho ka ji ni ti jong jingim jongi nga shem U Blei ulong kom ta kat kum ka jing shem jonga ma pi ki basngap ga khu ba fila ban U Blei kat ba kum ka jing shem ka jing kendu ka jong pi namar ka ta ka ba don kam ba da bangan ni don kam ni ka don ka ba khot la ban dagum wei pat ni namar ka tangi don kam ya ka don bu ta ma kum no ni la ban ka don ka ba khot bangin ka don ka ba khot ni don kam ga baning kong ya ka jing ai ti lut ya ka jing la ka ba mont namar U Blei jing ju snap ka jing doi jing nong pa usngap ka jing doi jing nong pop ki ba kala ka ba mot ka klipmat bang kala ka mut U Blei ka de klipmat ka ba ka snam ka jing Jisu ka yo ban pen khot no enga bat nga long khot ken te kum ta manga bat ma pi ke ba yo sngi di ka khubon IT le de sho utrai yo ya ka ban pen khot no yangi ban ni le chan jang u ba U Blei yo sngo ru yangi ngin U ka kamba la de ma pi ka long kmi ka ba don hapdeng jong ka jing
kam namar ba ulong ubedi kia fi kwa ban yo ye ka jingplat na kata yo fi kong ye ka download ka ba khoi utrai ulong nong plai un plai mrao kini ki spirit jong alcoholism utrai un snang ha ka kyrteng ka jong U Jisu ro pin long ka ba yo lai loi ada dei ma fi kong fila ap mentala buntli kisnem bah platap ya tho shong grum fi kham yo kon fila duai hanrei ompat shimra yo ya kata ka jubam nong yi pi ai la ka jong ka jong fi shok trai pen kho ya le de o trai un penjala di fi mo ong panti on sai pin yo ada dei ma fi ki samwa ki bang wat kam wat jam pi ninga thai ka wat kam ngam tip an yo sho na am dang no fi trai long nong panda un ai be ye fi ka ta parobi halaka jong ka jingiasem ka jingdo ka jingim ka jong pi kan mau ba fi shakri U Blei ubarius pa U Blei ubala ban le ki baro tangba ka don ka condition ken unam la ban sule dot ya baro u da yit kanu ka download ka ba bet ya ka bunai dai tang ka download ka ba khoi ka ba U Blei u a ya ka ta hanga ba hangi ki palau ba yit sngo thu ka bukum ke ni ka baro fi dan kam shisha fi kwa shisha ya ka jing pelan fi ong da kumno shu ngan yo ban le ya ka ta bangan yo ma ya ka jubam no try ai ti le di show try U Jisu dan senda jong fi ngko ban duai kerpang na kapta jong pi ngam tep kumno fi long ha ka jingiasem ki jingdo jong fi ngko ban duai kerpang na kapta jong fi ni ko por bat kat bang dan duai la dei mak pi ke ba fi so thu shisha dei manga try ba don kam ya ka don ko ba khoin bu ek ti ke jong fi po shadam bangan duai na ka benta jong pi utran kar khu ni duai ngai mu ye me ko khnran be I milau Blei ju menin mentas ke ba bom jukut ki kamba jomi ki jamenen ki jamenta ki jaru la shai bat shisha Blei mi I yang habat yangi hana milau Blei ubahak mem kwa pat ka batit kan wan hajan jome namar milau ubakoi me kwa yang habat yangi bengin yo ai ka donut ka bakoi try Jisu tang da ka snam ka jome shisha on aban pen khoi yang habat yangi nga duai na ka kini ki khon ki jome ko pa ki ba ma eka jinge ja ka jingem ga jong ki ba yat ka lenti jong ki khoro khoram jo ga jingem trying the dwaim the karku yeke men plai lu ki kat ba ka kti jong ki ka ba ka shadam jo ki ai ken snautu ba taw ba na po jong ki ulong kham kraw taw ba habar jo ki try da ba kumta milong ma medu mynsiem ba khoi ban pandap yeke ya ka download ya ka jing don kam ga jong ki ka ba man laksi kham dam trying the dwai ba men ai ka download ka ba khoi na ba ki khun ki jome ke de ban yu ka kamba ka jome man laksi ka buram sheme ko trying ai na mar ba ka jing pen kya ka jome ka jah ga si ka jing pla ka jome ka jah ga si nang lang ni ki khun ke bala bu ila ki tia ka shadam ka jong ki ba ki bla ya snap ru ila ka jing duai ha ka kyrteng U Jisu u bana nasret ni duai ni pa ni ki ne baroru amen.